Perlu biik hakani kapur kelade yengi ya kapingin sedang no ya kani kejingalap kejongi hakani kejaka hani hayo jirang tekumta si sienpat ngakot smubha bat ngawer smubha nakabenta kejong pi iwe gitu gibala banios ngau lingba kani kakor jing pensawa hakani kapur wan bat snap bat syashkor gen ya kaktien kejong blay bat ya kejingalap ya kapingin yalap hakani kapur ngidon kenang hakani kejaka ya kabangin ya thu shapi ya ka kubor bubha kata ka de ka kubor syafang ka gospel ka jong Jesus Christ niwan syakani ka jaga ya kabangin ya lap ya kabangin ya thu ya pi syafang u Jesus Christ te kumta ngakerpa di na ka benta ka jong pi kito gi besyong hakidukan ki bayat hakilenti ki besyong hakikali ki banya hakikali sharom shaneng pelat ya kapor ka bakhindiat ka jong pi hakani kapor banias nok tilang batngi hakani ka jingelap barang ngedru bakan longkain ka jingker ku na ka benta ka jongpi iwe ki basngap barshash kor lingba hakani ka jingelap hakani ka step ka bementa te kunta hakani ka por ka ladai yengi ya ka bangin sedang no ya hakani ka jingelap ka jongi kumakaktian ka jongle na ka gospel jong Yohanes ka lenong ka balai ka dukat ka bakhan riu ko na bau blay ula iye kata ya ka berthai kat bau lai tino ya lau khun balakha marwe Baway ubanget hau unom jotshu Henry unyo ya ka jingem ka bom jukut hangjo shushu akan ngapor ngan puli ngana ka gospel Matias kalau nong ka bakhat way ka dekot ka ba arpu pra naktian ka jongle gam to wan hanga pi baro ki bathat bat ki bakhya ka jingket tiengan penjam ya pi naktian ka jongle ne gam to wan sanga pi baro ki bakhya bathat ka jingket tiengan penjam ya pi Dekumta hakani kapor ki kot sobha hamdam gitu gibre ki baladon hableng ka jingkon lat haka jingem ka jongpi pisngo bom don shu mano bala ban iye ye pi pemdon pisngo bom don shu mano bala ban isnei lene bala ban yarap ye pi henre ka tien ka jongle ka wan shanga Devin Shem ke nya kata ka jingja that ngan ai pi ke nya kata ka jingja that ki bre ki blas ngo kolar ki blas ngo do jingkerman wan show jisu velo mo u ka jingkerman wan show jisu lo mo u ka jingpen kia la don na breng jo pi ki don ka me ka jingpen kia ha ka met ka jong pi wan show jisu ha ka ni ka por u ble undan ka men pen kia na ka benta ka jong pi ni don ha ka ni ka jaka amde tang ya ka bangin yalap ya ka gospel ka jong Chris mrengin duai ru na ka benta kitu ki bedon kam ya ka jing duai la ka long ha ka no ka benta ki bedon kam ya ka jing sok ki bedon kam ya ka jing man ki bedon de kumta perlo ba iye wan ha ka ni ka por snap bar shash kor ha ka ni ka por lingba ka htien ka jom blay Milek man ha jing e jom me Jesus
pat chunga ni kapor nganyala belai tali ki jing shisha kiba u Jesu ule haka ministry lane haka jing shakri jong u men ba udang don haka perthai lai tali ki jing shisha kiba u Jesu u penlet jing mot bha u Jesu penlet u penlut por bha haka jing shakri jong u men ba udang don haka perthai kabadeng kong kabau Jesu penlet jing mot bha deya ka jing pen em lane ka jing em kabapam jukut u Jesu u ju penlut por bha bar kibriu bar habau yakran bar kiriu pat ba habau yakran baki nong tho ki parisi ki riu niam barabor u penlut por bha bar ki ban batai ki ka jing shisha shapang jong ka jing pen em ka Bible ki thu la don way u riu niam u ban ki parisi wan ban kali na u Jesu wong ka ei ka bangan le ban yo ya ka jing em bom jukut bat u Jesu u jubab hau wong lem da khapat yo brio na ka ong ban au men sim onam la ban yo I ka hima ki penang ban u Jesu ha ka ne ka jing tho jong ka tien ka jong play honest like na ka lenong ka balai video I ba u Jesu penun por ban ya kran ban u neu riu niam ha ka baya dei ban kata ka jing em bom jukut u penun por ban ya kran ban u ka no ka lenti ka baula ban yo ya kata ka hima jong ki penang bon ba ki priu ha ni ki sngi kim don shu ka por ban bu ya ka bakum kata ka jingkeli kum babu ki katu ka ni ki priu ha ka Bible banong ka ei ka bangan le bangan yo ya ka jingem ka babam jukut bon ba ki priu ki pu shu ka jingkeli ka ba da ka no ka rukom ngan em bangan yo ya ka jingem bam jukut ban u Jesu men ba dang don ha perthai u penlut ba ya ka ni ka por ka jongu ya ka ban pensyai ki priu ha ka ba ya dei bar ka jingem ka babam jukut ka tau ka long bakane ka jingem ka bangidon kane ka jingem ka bangi ngiyo hagane ka perthai kalong tang sipor ka Bible ka ong bakalong tang kum uplang kalong tang kum ka trem kalong tang kum usentiu kalong tang kum ka serngil bakaya jano ong ka Bible ka jingem jonga ba jongi wei puwei kalong ka belengkot hadu kata ka bangim la ban mudur ya ka jing lengkot ladangin yanu jor ba kata ka bom jukut kaba ublei ula penkre na ka benta jong kita ki bakok ngo ya u kal jing lengkot jong ka jing em ka perthai kalong ka belengkot adu kata bar yanu joru bar kata ka dujok ting lane ka jing penjot ka ban salap kita ki bom kok ngo how try na kata ka daw u Jesu penlut por si ka deye ban yalap syapang ka jing pen em haka chu ka rukom ko ki paralog ba ie ki mensim ki bagodor ki long kme ki long kpa ki samla wat ki temen ki kro kaba pila ban yo snow ngene ki jing ben sawa erong e pi kabadon kam e ya ubriu baun bu haka jing em pan ni ki e barwa kadai ka jing em kababam jukot bangin perkhat yala de ladang ayap hakane ka sngi ladang ayap hakane ka janmit ladang ayap hakane ka mit shanongan penlut ike bom jukut jonga namar kane ka jingem ka jongi ka bangidon kate ka bala persat mensim da ublei ka bom jukut nak takadaw ka mensim kam chuyap ka met kala banyam hakawe ka sngi lese kan saja ka por baki babun kin syong senduk saudong ya ka medyap ka senduk medyap jongi Henry kenau baka mensim kamyap lano ru namar ya ka mensim jongi la persat mensim da ublei ubalong ubam jukut nak takadaw ka jingkeli kalong shanongin let wanda ka jingem jongi nang ne na perthai kalawai shanongin penlut ya ka bom jukut jongi anda haba ka jingem jongi nang ne na perthai kalakut no namar ka Bible ka thu yangi haka gospel yo anes like hat rio ka baunong yalam ya ka ne ka jiala pula pule
Wah hakatu kan kadekot kong. Wei baro banget au nom jok shu. Henry unyo ya kacing em bam cukut. Bagai tu shu bau jisu wan sya ka perthai ban penram ya ka perthai. Henry ban pen em ya ka perthai dau. Ujisu nga ubalong kalenti kacing shisha ba kacing em de. Amdan ubala banwan sya ukpa Henry tay tang danga. Kata gadai kacing keren kacang ujisu. Nga ubalong kalenti. Nga ubalong kacing shisha. Nga ubalong kacing em de. Amdan ubala ban le sya ukpa Henry tay tang danga. Nakuan ba kibriyo hakani ka perthai. Kismau tu bakla ya kalenti ban le sya ka hima kipneng. Don kibriyo ki ngai takawai pat kalenti. Don kibriyo ki ngai takabasu knya sukriam. Don kibriyo ki bangai takawai pat kanjingai kabaharukom. Kabangila ngimla le seban jarlot nangane ka jaka. Henry ka Bible kaya tu yang iba amdan. Takawai pat kalenti ban le sya ka hima kipneng. Uji su Ukraine niki kentien uang ngau balong kalenti ngau balong kacing shisha ngau balong kacing MD nak kata kadau ko ki para lompa iye iwan ro kene ke jaka ban pengguna ban ya tu ya pi bakalenti ban lek saka hima ki peneng ban yo ya kacing pen em ban yo ya kacing em bam jukut dei tangda uji su kres u balong u play ba em ka kerdan ka bakat kan ho pidom lesi ka kerdan ka jong pila puram lo da kipriu baro Henry ladam don ni uji su ompat don ka jing itu aga hima ki peneng nak ta ka dau u play u itu ya kita ki ba itu ya u hato pi itu ne me uji su ha kan ga klep ma hato pi itu ne me uji su ha ka jing em jong pi hato pi itu ne me try kumudong pen em jong pi ban shutep ban itu kaya per na nong ya pi ka jing itu ka de hadu badatep hadu ba pi datep ya nore no da ka kerteng pitep ya nore no da ka jaj pitep ya ka jaka syong ka jaka sa pit kata ka de ka jing itu pan ya uji su atau pila itu nem nak ta ka dawa ka de ka clip mat jong ka de ka por ngim kwa bandon na pling jong pi manore manoban su kenta ya uji su ngi kwa ban yo i ba pi ki men sim ki ba kodor hakmat jong utrai pin pediang ba pin aja kaya ka jing pen em bakan tre ha ka jing em ka jong pi kata ka de ka benta ka banengkong ka ba uji su Ukren bha men ba udang don ha ka perthai ki apostol ki kharngur ki senran ki jong uji su ki alapha ha ka bede ka jing pen em men ba ki dang don ha ka perthai bat shwaba uji su ki u shabneng ro u ai ya kata ka hukum yang ngabat yang iwei puwei ong to lek ban yalap ya ka gospel se ki ben riu paro tau bangai on open baptism pen em Henry uta upang ngai ula rem lupa ngirung yang hagane ka jaka om dei nakabenta ka buram priu om dei nakabenta ka weipat ka jingtmu Henry yang hagane ka jaka dei namar bangi sipen kok mo ya de hau jisu bat ban yalap ya ka kerteng jong u bah ka kerteng ka jong u kadang don ka bor u apo sopor u ngam skole ran ya ka gospel namar kalong ka bor ya utau banget la kalong ya jiu ya krik ya ubastat ban ya upam lani yanu kadon ka bor la dapin sungai hakan ni ka gospel haka kerteng ka jong ujisu ta ka baar ujisu penlut por phamen bau dang don na ka perthei ka de shaphang ka jing pen khia u penlut por si ka de e haka badei bar ka jing pen khia don ki bapang haka men sim don ki bapang haka met ujisu u isen e yaki ukloi ban penkia, ukloi ban pelat, ukloi ban sop span. Ka Bible ka ong, na ka gospel ka jong Lukas, kalenong ka basaw. Gospel Lukas kalenong ka basaw, kadekot ka basaw po. Ang pule syua kadekot ka bakat pra, balkum jo kadekot ka basaw po. Naba ulapan sle yang nga, ya ka ban yalap. Ya ka gospel siki baduk ulap ha yang aban penpena ya ka jing pelat jiki baset bendi ulapan pet pat ya ki bamala baban pelat no ya kita kilaban kibalaban da ka jing shito aga dekat ka basaw po ka Bible ka om dia balasep kasgi baro kat kibadon kibapang da kibabun jat ki jing pang kilawan lam ya ki hau
Ke ulabu yala kakti halor jong uwei pa uwei naki bat ulapan kia yaki ka Bible kaya tu yangi payau Jisu lapan slek ban yalap ya ka gospel syaki badok ka Bible kaya tu yangi payau Jisu lapha ban pen penai ka jing pelaj yaki bayai la yaki balai syate syakom Palok pa iya to don em na pring jong pi ki bala syate syakom makane ka klip mah don em na pring jong pi ki bala syate syakom magi bor jo ka jing dom magi kencuri jong usaitan don em na pring jong pi ki bala syate syakom haki jing len bas leo jing di kiar ki jing di drugs baki we ki jing te don na kane ka jaka ban duai ban ujisu bangi yalap kun pelaj ya pi na kata ka jing syate ban hagane ka por uji suruang balapan slek yang aban yalap ya ka Bible kaya tu yangi wami ke bapang yang tholi ulapan khoj no yaki baropar ka Bible kaya tu yangi wat yaki badeko upen yai pat yaki bamala upen pej pat lapan ki ya uji suman ka por da ka jing skosen ei man bau yo i ki priu ki bapang nakta ka daw hagane ka klip mat jo kane ka poru idon hagane ka jaka Hon ngim day ki priyo, ngim day kita kinong penkia. Henry uplay jongi ula ay kabor. Ban bukti ki bapang uong, bukti bapang kinyokya. Landa pisuan da kajing penkia kan tuit na uplay. Kung ba kajing peniem kawan na uplay, kajing penkia ro kawan na uplay. Ngirang yo smo ya kajing pla. Naiwe na kisamla bayawan langhang ni. Yung bagkumlo uplay ula penkia na apendik. Ublay kumlo ula penkia na kajing don mau ki kelai kumlo ublay ula penkia ei taka jing penkia na ka bor ka jong ublay dang la ban le ka ju ka Bible ka ong bau Jisu ulang uju menen menta syaki bom ju kot la daw la penkia arajar senam tam menswa udang la ban le ka ju menta namar udang long uju menen menta syaki bom ju kot nak taka daw ko ki paralog bayit ato pikwa na man yo ya ka jing kia agamet atau pikwa ne manyo ya kajing kya aga mensiam atau pikwa ne manyo jing kya aga jing boti berkat ke jongpi lada pikwa wan so Jisu de udang de ublay jongki kamba aga gospel Matius kalnong basaw ke dekat baar polai ke Bible kaya tu yangi ba udayat keleng udah penkia ya kajing pang baro Badia kicing crow baro jong ki priu ong ka Bible udayat keleng haki yoki hata kelenti haki sengking haki surak ujisu ukendu yo Bartimayos hasurok Bartimayos uba syongkrong ban penim jakpo yalade harun surok ujisu la pen pej pan yo Bartimayos ulang uju blay ko ki parlok bayi lada pinwan show ujisu da kajingai Om don jing pang ka bom la ban ublay wan shau try da ka jingay ujisu upenut por sikadeye haga jing yalap jung uban kren syapang ka jing penkia uang syusyu ngam shimlawan na kabenta ki bakoy uang nawan na kabenta kita ki badon kam ya unong penkia lagapi don kam nong penkia lese pilas kau du jing kermena ka jing yem jongpi namar ka jing pang ka baban Lese pilas no do mensim namar bakajing sitom kalaban da kisnem pada ki benai paralog bayit wanom do jing kermen paralog bayit wanom snow khuslai paralog bayit wanom kit hi kata ka jing kit bakia jongpi suwan sya ujisu udon kapor ya kaban penkia ka pertai kalong ban kren syapang kata kajiyad hakabor kajong umen siem makoy lane akaway kakentin kade kajing penbaptis umen siem makoy kata kade kabau Jisu ukular warashwa baun kiuno syabneng hashwa baun penkutno ya kajing syakri jong uwa kapertai ban baun kiuno syabneng uang ngatengan letno Hendai ka cempla pengkut tan kumta Hendai wong ngan sapha ya wepat unong pentengan Wangan sapha ya unong pentengan Ngan pule kan eka ketien jong pule kumbakalong Yohanes kalenong kabakhan riu
kato kat ne kita khot nagane kalenong kabak hat riu ka Bible ka ong kum ne uji suang namar ladang ngam let no utaw nong pentingan nong wana pi Henry ladangan let no ngan pak ya u happy Te onda lawan maun penkendu ya ka perthai sapang ka hok sapang ka pop sapang ka hok bat sapang ka jing bisang wangangan pa ngangan let no Henry ngan pa yu nong pentingan ulang umen siam bakoi bat uneun penkendu ya ka pop ya ka hok bat ka jing bisang ladadon na preng jong pi pisngo bakak tian jong play ka ta ya pi ha ka ne ka klip man Kam day na ka wepat ka bor, handay day ka bor ka jong umen siyang bakoy. Bau trey ha paneng jong pi ban pen kendo ya ka hok ya ka pop ay ka jing bisar. Agar khot ka bak halay, ka ong kumne. Handay on daw lawan ma umen siyang ka jing shisha kay. Un yalam ya pi siya ka jing shisha baro. Namar un om kren nalate. Handay ya ki ru kiba. Un yos ngo un kren. Padun penpawa pi pada ki eru ki bansawan new men sim bakuj unia lam ya ki brio ha ka jing shisha balai ba ki brio ki light no na ka jing shisha gane gisi balai ba ki brio ki bakalano ban sko tu ya ka jing shisha balai ba ki brio ki pai penban sia ki bor jo ka jing don bor jo ka perthai ki pai penban si ki no ki wei pat ki bor ki bangila ban yo iya ka ne ka sla khando ka dau ka long Bangom don ka jing shisha ban yalam ya ki Enre uji su ukular kini ke jing kula Uang baun pa ya umen siam bakuy Banu ne umen siam bakuy un yalam Syaka jing shisha ya ki priu baro Aga kam ki apostol kalenong ka panengkong Ka Bible ka yathu yang ikum ne Uk ka kaktin jong play ka ong kum ne Ong nama nabaw yuan e shisha upen baptis na ka om Henry on penbaptis ya pi dau men si bakoy sa kandiat sngi nang ne kata gade ka jikular ka jong uji su ang on sa penbaptis ya pi dau men si bakoy hadin sa tang kandiat por hadin kane parno pa yi pi na bau uji su upelut ya ka por jong umen bau dang dona perthai ban keren sa pang ka por ka jong umen si bakoy on ba ki brio hakani hakini kiski ki ba menta Oi wala da ki bala tip yo playro wala da ki la long ka long yeng kristan Henry kim shim la kop ya kata ka bor kim shim la don ya ka bor ban le persya ya ka pop kim shim la don ya ka bor ban le persya ya ki men sim paman kim shim la don ya ka bor ban le persya ya ka jingdom kim shim la don ya ka bor ka dau ka long ba kim pat shim la pediang ya ka bor ka jong men sim ba khoi Henry ka Bible ka yathu yang yu Jesuang Pien sayot yang ia kapor Aga lenong lenong baar Aga dekot basau Ka Bible kaya tu yang i Kumne Ka Bible kaya tu yang i Batla pendap iki baro Da umen siem bakoy Ban umen siem ula ai bor haki ban kren Kila kren na kiway pagi teli Umen siem la ai bor haki ban kren Kan baki senran ke jong uji suci spar pomur ki senran ke jong lala pimpat jula ban duai onda bala penkop ya pina ka bor jong men si bakoy pidi ban duai pidi ja ka tien jong blai lala pimpat tep ya ka jing shisha ero onda bala penkop ya pina ka bor pinyo I ya ka jing shisha pinyo I kumno pa piniem ma ka ne ka pertai ka bakan riang bar ka bamutlo dak ta ka daw ko ki paralam pa ye uji su penut bor pa ban kren sapang ka bor ka jong men siam bakwa lem da dei ka bor ka jong men siam bakoi uji su nom la ban le shibon ki kamba lem da dei ka bor ka jong men siam bakoi uji su nom la ban sha jingit sau po sngi sau po men kisan ran jong u ki nom la ban yalap kisan ran jong u ki nom la ban sha ka jing pen shi tombe lem da dei ka bor ka jong men siam bakoi Nak tak daw na pikwa banyo Piyang ka bor ka jong umen siem bakoy Banyo pen baptis da ka bor ka jong umen siem bakoy Banyo pen baptis sa umen siem bakoy jong blay Wan aga ne ka jaka ngin twai Bat pin om long shu kum ju Henry ki bala kalah
hipat turun na punta kano kajingin jonghi kayin kasam na punta kajinya day hayin kasam kajipot utrai hai bi kajinsu utrai hai bi kajiwa one shot try Tim ke jomble, para kami para untuk bayar, kata kapal kadang dan hagan ni kapal, kata kajingit sanjelak chungi, kali kajingelak kampat kun, one show Jesu, nikla bantu bi kabaya shan, one show Jesu, one mali kijing kundu, one mali kijing kunkia, one mali kijing pelan, hagan jingim jombi, mantang mau mantun kia, mantun nyami. Jengkit pakyamaru